Kani gade kapati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Henin gasngi ka khandai tarik Risau, u Chief Executive Member ka KHDC uba pensngan NCM, ula lumya ka jingilang jong ka EC banya karen, halor ki lightly ki mat ki bakentop ya ka trading license, ka labor license, but ka rules 128 yaki ba uba Adelbert Nongrum MDC ka khnam ula dawana ki EC balalam khmat da ka PDF ban pendo pendam no eki. Uba pencengan habaya keren bat kinong tok khubor hadien balawai ka jingelang ulay thu bak isi kala shemya ka raiban penduk pendamno ya shispa live sautali ki license khai shaki barjala lani ka trading license na ki sauspa sanpotali ki bala ai nadu usnam arajar khat saw hadu usnam arajar khat nriu bat ulay thu ru baka isi kala raiban penduk pendamno ya ki Mynnong labor license ki baka district council kala thong bat ki tei ki Mynnong ki kenthop ya uba pencengan nong ben bat uba Felix Karpuri kibala thong hau arajar khat nreu kat baya ka rules shispa arpupra UCM lai tho ba ka isi kala shem ya karai bakan pha byang shaka committee bala kle du ba HS sila khnang bakan pej bnya shwa namar ka yatung kho bat ka jing tarwa ban pen bai thamai ya ka 6 schedule na shim ya ka rai kalong ban scrap no ya ka agreement ni ya ka order ka bang issue ya ba pencengai nong bet lum nong rim deuli umsti umbo authorized representative ni authorized agent hajinge de ban penyai ki level license namar ka ek daw bang issue me ka rai long hadin baga council kala pass resolution ga session badep bad ngilap ba apa compare ki snam badep ka rukom trikam jong liu authorized agent na authorized representative jong council kam dalong effective namar ba kisne maladap niyo ban detect bon ki laborers bangi ban issue ki level license kumbai nuksa hasil majika saw sanajar sanplai mut kat ba menta pada ajar khasan sawajar lais pandu puar sawajar lais pandu puar arjar kan riu pada kahiar saka arajar san pa sandupo bat arajar kan new lei kelahiar bah adu mentah kalau tang siajar dus pandu punriu dia bagi compare kan statement ya karkom trigam juga jing issue ke level license kapau sai ba uni authorized representative juga council bagi appoint dalong effective bat kam don kanunga advantage ke council kum tangila rai kum bala pas laga regional house ban rapno ya kanika order ban katsel no kanika order kabar haji di bat ka trading license kum bala pen pau bausnya mo arajar khatsau hadu khan riu kidon kum basau spa san pautuliki trading license juga issue but haka session badar la pas execution ba ka isi kan relook biang kan page biang kan kni biang hajinge dei bar ka kini ki saus pasan putuli ki trading license ki bala issue hapring khat saw hadu kan riu bar haka isi ki pemerintah hadin ba na kalian ki department gala go through on all the details bagi sultan pada kalian ka trade department kala nang karsal no shispa lai pusau naka sauspa sanpo kajingan sel kalau ngi haki ground bapar ke bakini ki trading license holder ikom go accordingly kat kumka trading acts kedungi banda menodang ta kidon kumba shispa probably kiba yinang haban examen yang eki bagi bangila ban syokos iki bakin haban comply ya haban jubab katkum badon haji rules jongka trading by non tribal acts